Ningkong ngai ngu ublay ubaladon kat bayalam me kaji jungi UAPA baro hadu kane kapor ka bamanta badai lama kajing kajing isnei barkajing ai kajong balapan yo bang ngi kane kalat haka bangin yo ya kaban syakri lang yu lang ba kane ka online service nak banta ka Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Madanrting sasisin pat ipidang som bahaya phi ki para bangai par ki para lok ba baro syakani kajing syakri lang kajongi ya bengin yo ya kaban syakri lang yu blay wat la phidon halagi jong ki yeng kisem ki jong phi haswa bengin ya chaprang tongan yele chu blay ha kajing duai ku blay ba ku pa jungi ba baneng balong tura jungi men ba tura jungi mesim ki bokodor jungi sasisin ku kenral ba ni wan ka ban angu ya khamar ka jong me ka turai namar ka jing ba jing isnei ku jong me ya ka mama ka khu ka pang ka jing jungi we ba ro ka turai khamtam ya ka jing samla ka jongi kenral ba bam lapan yo ingi kan ka pol ka ba kodor kan ka pol ka ba kentang ha ka bngi yo ka ban syakri lang ya ka kateng ka ba ba nombo ka jong me ka try jisip hoj walang him yo ka lat ya ka ban syakri lang dan ka beki khon jong me ha po jong ka yeng ka ba kentang ku jong me handing angu pat em ku turai ba mal ai ka jing start ku turai ki khon ku jong me ka turai lang bakini ki kor ki bol ke bat hamai ngin yo kontrol ya kaban syakri lang ya ka katang ba imba ko nombo jimi wala ki don ki ngi sem go jong ki ko kanral ba sa sisen ko turai ngi duai ko turai ka ban sele bendar kat bar ki no ngi menta baro nadu pasdang hadu ba wai no ka jong ka ko kanral ba nadu ki jing puli ka tien jimi ki jing duai ka bakar pang jong ki khon samla bar kham tam ka jing ku bol ka bangi osno lang ba syakri go jong me kontrol ai be ki ne ki baro ka be pandep kan ne ka jan me kontrol ka long shisha ka jing ku ka jing pin im thamai ba ka bor ka jungi wepe baro par khamtam ekitu ke bayo sno ber ke page lamba kan YouTube channel kan rabe sa sisen ku truange buti ke pobrang sa jong ka sirgi jungi baro haki sang ti ke barum bo ko jumi ba mi sne ben beten ba tu yalam da jong mesem kho jumi ba ke baro ke bang yo man pandem ke long ke ba pedang hun ha khamar ka khat ke jing sne ko jumi shim ko boram ko jungu silade so ba pedang da ba map ipo ba ke kilat ke ba me shem ka jing jungi baro bi da wai be pan ki ne baro ko teng tra Jesus Christ nukri jukot jungi ru amen Hakun ni kapor ini simentalang da ka bingi ruai lang ka jing ruai ka ba aspa lai phondai pat hadien kan ni ka jing ruai ngan kerpat miss memory Suting banyalam yangi ka ba puli na ka tien ka jong blay ba ka jing duai ba kan ong lupa ba hadien kan ni ka jing puli na ka tien ka jong blay ba ka jing duai ngan kerpat ka group Living Voices bakin ai ka jing ruai ka bakar pang ka jong ki Lepi kun play da ching men tongin rai an pen sawa jing play an pen sawa jing play sao dong ka cat try sao dong ka cat try kun usim deng tu ken tiu nam klem wai pen pna kerteng try keleng pen pna kerteng try keleng pa pen real tip you try pa pen real tip you try in ang ya sha seyon iten na chong trying in ang ya sha te sha seyon sha nong ba ku chong try jing right yang on yai sa kat ba sha prang nang yang Ginang ya cha kari utrai Ginang ya cha kari utrai Ripa tiang bom chu plat Ripa tiang bom chu plat Ginang ya cha seyon iten na chong trying in ang ya cha te sha se yon sha dong ba ku chong try
Ashwa bangan duai. An puli kat tokat ni kijing sha na ketian kejong oblei. Kabang ila ban sham na u Ecclesiastes kelenong ka bakat wei kat khot ka bakhandai. Ka shiti ka baar jong Petros kelenong ka baar kat khot ka bakhandai bet ka baship ho. Bat kumju ru na ka gospel Matthias kelenong ka baship ho kat khot ka baar pupra. Kikentian ki ba ongkum ni. Lekmen ko samla hala ka jinglong samla. Bat tu ka do nu jong mi kan pen kemen yami. Hala ka sngi ka jinglong samla jong mi. Bat ya hagi lenti ka do nu jong mi. Bat hagi jingyo i ka khamat jong mi. Henry kan mau mi ba ublei un bishar yami. Shaphang kini ki ei baro. Utrai unang ban kini kentet no ya ki beriu blei na ka jing penshoy bat ban rakhi ya ki bom hong ya ka sngi ka jing bishar ban penshitom yaki Henry khamtam ya kita ki babe brai ya ka do ha ka jing kwa brai ka jing pen betinget bat ya ki banyau ban ya ka jing senshar ki bashlan ki bale hangamei kim sngo kyu haba ki yakran ben ya ki bakrau batri tuat shep tieng tie ya kita ki penyap ya kamen bat ki bomla ban penyap ya kamen siem Henry pin kam shep tieng ya uta ubala ban penjot bat ya kamen siem bat ya kamen hadujong kumtang la pulena ktieng ke jong blai ini lang sho blai ka jing duai kokpa jungi bahabneng bakhuit long ka kerteng ka jong me kokpa Sesian tribe iet nyuan ban aingu yemi namar ka jing dorang kat ka jong me ka jing em ka jong kokpa bi iet ho oi melodon ringkat lembat kisngi kita yo ki banai ki blalet no ka jing em ka jongi but a tribe iet mela pendak penbiang ki jing don kam ki jongi try na do ka bam ka di ka kop ka sem a try ka jing kya mela ai hengi but a tribe iet kumni kumbangi long menta a try ngi don hakni ka yeng ka bakantang ka jong me a tribe iet ya rap a tribe iet bangi la ban kan mau yemi ho oi namar ka jing iet ba ka jong me kokpa ba mela the say ka jing em ka jongi ngakam kanti ko pa bi bikini ki dei ki jing iet ka jong me makani ka dei ka jing kar khu ka jong me ka jing isnei ka jong me ka mila the sei ka jing em ka jongi ka man na ka si tribe iet ngawan ban aingu ro yemi try namar u Jesus Christ ubo long khun ba marwei jong me try bala shayap halor ka ding phna na ka banda ki pop jongi tribe iet ki brio ki bajat pat ki baram tribe iet nga aingu u Jesus tribe iet ubolong khun u jong me try ha ka jisha ka tieng ka jong me la kam ganti ba ulong mam u iem jong ka jingsong ha ka ni ka birthday ka bom dan ka jingsong nga aingu a tribe iet ka ni ka jinget ka bangidon ha u Jesus Christ bala ma ka ni ka jinget ko pa ngi yo ka jing em ka bom ju kot ko pa bi balang makani ka jinget hakani ka perthai ka bangi em tribe iet nyo ka jing kar khu ha ka jing em ka jongi ka man la kasngi ba tribe iet lamba ka jinget ka bangi dan ha ungi lat ko pa niki eki bor jangani ka perthai ki wan man yale ka jing em ka jongi ki wan man tani ka jing em ka jongi ha a tribe iet yin lat par ko pa bi iet niki lamba ka jinget ka jong me tribe iet lamba ka jing shan bor ka jong me lamba ka ktien ka jing sha ka ktien ka jong me ko pa ka jing yala mu men sim ko ka jing pan thamai bor men sim ko u jong me ya ka jing em ka jongi dorang kat lembat ngi tribe ya rap nginang laban pai kmat shami haki por baro ka jing em ka jongi tribe ya ngi duai nam tak ni ka jing shakri ka baret ka jongi tribe ya ho ai ka ni ka por ka long ka por ka bekentang ko pa kum ka jingiaseng samla po jong ka balang mila ai bor tribe ya mila ai ka ni ka lan sa sisian mangila man shakri ya me lamba ka ni ka online service ho ai ka dei ka jing start ka ba me ai haki khun samla hapo jong ka balang tribe ya wala ki khun ki jong me ki para bangi kim laban wan haki ni ka yeng ka bakantang man shakri me ko pa ring it up ka jing sngo ko jisu namar ka jing don kat ka jong me ka jing isnei ka jong me sa sisian ko pa lamar ka ni ka YouTube channel yo a tribe ki para bangi ki yeng ki sem ki jong ki ban shakri me ban ro me ban sngap ya ka ktien ka jong me a tribe ya ka e ka pala puli ha ka ni ka por ka ban sayo a tribe la mo shakri u jong me adwai a tribe we po you men see me ba sngap ba pe ka ni ka program in yo a tribe ka jing kar khu ka pana be a tribe pen thali ki do not ki men sim ki jong ki ai ba ka e ban sayo sngo ko tribe kan long a try ka jing bam ka kan jam men sim ka ban pen shat boring ka jing em ka jongi ka man la ka sngi dorang kat ru kum chu a tribe ngi ki khon samla jong ka palang ho ka jing long samla ngi dap de ki jing ka jing le ka shabang
jong ipai ke tribe e ki bor jong ka perthei ki wan mantani ko pa rei rap bengi long ki samla ki berap de jing e ki samla ki belong shlur ko pa bi e ban yang persha ki bor jong boman nu soitan in long ki baklan ka bor ka jing klan ke jong me ko pa bi e ya lam mami hiklin ti ya ke jong e bitin len ti mami ko pa bi e wanam ino no e ka jing em ka jong e ko pa ron ka tribe e ka balang ka jong me ko pa bi e don pan side bor mami na ka bor umen sim ba khoi u jong me ko pa bi e ngadwai atrabi e ki wei bat ki kon samla ki wei bat ki parasha kri ko pa bi e ki badan hakari ka jong e ba ka perthei ro bor ka wei tribe e ki ba lap e ka gospel ka jing pen em ka jong me ki tu ki bom pat tep pat yo e me tribe e ngadwai ko pa bi e hapning ka jing sha shitom ki jong ki hapning ki jing sha pan shitom ki jong ki nam tak kerteng ka jong me ablei to don ran kat lam bat ki ker khui ki tribe e yalam ka e ka jing tribe ka jing le ka jong ki try kan long lam ba ka bor ka jing lam ka start ka jong me ko pa bi e pen em ni ki men sim ki ba ko dor ka pa khamtam ki tu ki bom pat tep ya me bakin tep e ka jing sha ka jing e ka jong me a try bi e mi e bing em ha ka perthai ka barap ki jing e ki jing ye le ko pa ngim tep ka e ka ban jai ngi ngidap tan ka jing sier ngidap tan ka jing snow ship tiang ko pa o ni em ha ka jing ha ka perthai ka bom dan shu ka jing shong shngan ko pa bi e ka perthai ka barap ki jing pen ship tiang ki baharu kom mi ka jing em ka jong ko pa bi e bat mentang yang ni try bi e bing em ha ka jing pen ship tiang jong ka ni ka khlam ko vet khat khandai ko pa bi e ni duai a try bi e ba ka bor umen sim u jong me man ta sa shi sian ngi pen thamai bor ngi ko pa bi e bingin ship tiang ni ki ki bor jong ka perthai re bing IT ha mi a try in IT ka do not ka jong sha me ko pa bi e ba ka jinget ka skhem ko pa bi e ngi wat ka khmat ka jong me man ngi tep bari tang ma me nong pen kya u jungi ngi tep ba mi long u blei u bodon bor a try bi e ba tang sha mi ngi yo ban laj em ko pa bi e ni ki bor ki jing pang ki jing stam ni ki bor jong ki ka perthai ka batani ha ki bubun ki jing pen ship tiang ni ko pa bi e long ma mi u ding do ba u shan do me a try bi e me long to what ship tiang an ron kat lambat phi try bi e me u bala job ye ka jip ka buhar jong ka jing dom don ron kat lambat ni ko pa bi e bangin ship tiang kita ki ki ba pynsniew yo ka met jong ye try bi e ha bangin tep ba me long ma mi u blei u banda u ban caring ni ba me dan hasanda jong ba me yalam mi ka jing em ka jong try bi e hoi bun sien ko pa bi e ni pan ma e me na ma ka jing shim sting ka jong he ka jing dei ka jong ba me a blei hoi bun sien a try bi ni klet no e me ngi jingai no ni me a try but bun sien ha bangi dan ha pring ki jing e ngi wat ya me ko pa bi e na ma bangi tep ba me long u blei ban pen kya ngi ni tep ba me long u blei ban ye rap ngi kum tha try bi e ye rap ngin sngo tu akni ka por bangen ai ngo e me ko pa bi e ma ki jing e ki ba wan ka jing em ka jong om ngin patlen det no na me henry bangen ai ngo ko pa bi e ma le ma kini ki jing e a try bi e bangi nget ha me in wan kam ha jan jo me ngin wan kam ha sinda jo me ko pa e ko ban pa ni ka por pa ka jing ka shan por na me men pen thamai por ngi rap ngi ko pa bi e bangin ba skhem me ka ding phna ka jing pen em ka jong me na bangi tep ko pa ba ka ding phna ka don ka bor ka try bi e ka ba khra ka don ka jing pen em try bi e ka don ka jing kermen me ka jing em ka ba bom ju kon try bi e ngadu wai wi pi wi men sim ko dor ka ni ka rib ka pa thai bro ka wai ko pa ki bala mat a try bi e ka jing le ka jing em ka jong ki jing pang ki jing stom ki jing dok ki jing kur do kham tam po ka ni jing one din shop jong ni ka khlam ko pa bi e ki bron ap ding ki jing do no e ki ba hieng ki ba sem ko pa bi e try bi e ngadu wai ba me long nong pen kya to pen kya e ki me long nong pen tingen to pen tingen ni ki a try bi e bi kin yo mat e ka bor ka jing e jong me ko pa bi e kin yo mat e ka jing sok ka bana me man me mi long us em jong ka jing sok ko pa bi e try bi e ngadu wai skin tien ro ko pa nam da ka ri ba ka jat bin ri ko jong ko pa men pen kya a try bi e ka khlam ka ba wan man len shop e ka ri ba ka par thai hero ba ka wei try bi e im jula ban klet ban ye ken ma ban ye kersha na gi jing do ai ki jong ya ba ro ki to ki ban ka jing kit clear a try bi e na ka ban ta ban ya dai ka jing post that jong ni ka khlam adu wai a try bi e ba men don kat i wei bi wei a try bi e ki nong pang ki ba yo e ka jing pang khlam a try ba men sat da ka snam ka ba ko dor ka jong me ma ka snam ka jong me ka don ka bor ha ka try bi e ka ba ko dor tam try bi e sat tap me a try bi e makini ki bor jong ki jing pang ki jing stam ki nom la ban 3 don bor ha ka met ka phat ka jong ki ko pa and re try kin yo man ka jing pen kat ka bana me na mar me long doctor jong ki met u doctor jong ki men sim ko pa bi e don kat ba ki nong tray jong ka health department baro ki nurse ki doctor try bi e ki nong tray sarkar ki pe tray me la bat sngi kum no a try bi e ban pelai ban ya dai ngi na ka jing post that jong ni khnyang jing pang try bi e ngatuai ka ri nong sen shar ha po ka ri ba e ka jong ko pa bi ka per thei bro ka wei
men ai ke jing start men ai ke jing shampang ke pada mihi ko pa bi ya rabbi ki bakin penret ya dia ko pa bi pendap hi ke jing ai ki bakin snguthu atrai bi ki don kam ya ke jing lam ke start ke jong me kin pendam khop ya dia hapok ke jing lam ke jong me ablei men pensat bor ki ko pa bi bakin ang la atrai bi ban yarami kari but kachai ben ri hapok kajing lam ka bastad ka jong me try dorang kat rukum ju atrai be kani kajing shakri ka barit ka jong ek ni ka por na do bastang do bawai no jong ka yarap atrai be ba ka ke bangin pendap kani ka por kalong lam kajing lam ka bastad ka jong me dorang kat atrai be bu shakri jong me ban sai ka jing kran pendap be ka bor min sim ko jong me ba ka ke bangin yo sko try be kani ka por kalong lam kajing lam ka bastad ka jong me try be pendap ki do no ki bathli ki jong e ka tien ka jong me ba pan long ka jing ku kaba ai ke jing pentingan mat kaba pensat bor ke jing em ke jongi ke man laksi tribe is ngau ngap ke jing doi ke berat ke jonga ke ni ke por amnang man pa ne ke be de ke kum ke mon ke bukhot tam ke jong me ri ke ni borong apa ne ke tu Jesus Christ nang pan em amen Mensim jonga tu yaro tu kerku kerteng utrai melong bakrau ngarwai burom jong me de manga ban pen krau mala kasih Hikmat jong me balat banyak kasih Bun sin ngalong jing leran Ya burong jong me ablay Ni em rengkan Banda kilap berthai Siat burom me pen pong Hamen sim jonga atrai Pen ban nami pusin ngaju yen jai Lada kaburom ulay kadon hangapi Salerai haba yoi Burong ublay ai kan ne Haka jingim jongi Pendam kumudanya manla kasih Jingsha tombor kiwanja hakari mala kasih balai kane punsin ngaju geli ngasham badai kaburong jong ublay kamdon Lada kaburong ublay kadon hangapi Berthai kan saleran
indah kemudahan yang malah kasih. Ngai ku blay ya imis memory Suting balai alam ingi hak bapuli nak aktin ngajung blay mak jing duai mat komjur ka group Living Voices kabla ai ngi kadi jing ruai ka bakarpang kabla long iru ka jing kerku ya ka jing ing jungi wepe baro tu blay nang kerku ya phi ba pinang la ka ban syakri ya u lamba ki sap bat kita len ya ka ba blay ula ai ya phi bat ngai ku blay ru ya baro kinong simanta nadu ki ba puli ka aktin ngajung blay ya organis ibayalam ka jing ruai ba ai jing ruai karpang bar kumjur kum ka Jingiaseng Samla ya ai khublei ru itiman basan o khlem ibadon hapleng jungi banya sam ko khubor hapleng jungi kum ki khun ki jong blei bar ngi duai bo blei in panan kam phi timan basan do bat pensum pensle do mensim bakhut bar ngai skhem ba ki khubor baro ki bangini si osngo kalong ka jing kerkhu ka jing pinim thamai ka bor yangi wepe baro ki ba khmi bar ki ba pej lengba kan ka YouTube channel. Hakan ka por ngakarpan itimen basan ukhlab ben ai ka khubor hapdeng jongi bat hadien kata ka jingkran ka jongi ngakarpa i ben ai pat ka jingduai lengkot bat kumjuru ka jingkur khu panwai. Hani ka janmiet kum ka Jingiaseng Samla ngidan ka daam aingu yublai mar kan ka program ka ba ngila penlong lengba ka YouTube channel. Ngai ku blai chairman penya ikni ka Jingiaseng ki Baro ina simenta lang bajong kanika program mat kerpang ya phi ki khon samla ki e bat ki para banget ki badan ki jeng ki sem ki jong phi ki ba pet lang ba ya kanika program lang bajong kanika YouTube channel kabentan ka tin ka jong blay ka bangi dan ban ya slong kanika por ka blay dan pensmo pen jongi kalong ka kitab ka banang kong ka jong ki sem kalanong ka ba khanyo bat Ketua kebentahi jong kelenong bakhnyo baro kawai. Larngi pai hakane kelenong bakhnyo pinyo I hangdo bakumnu ublay ulapa ekanem sneo ka basyirkai. Ha kari Israel hakapor kejunsyar ka jong usim ahab. Kajingkili hangni kalong balay ba ublay upa ya kane ka nem sneo ka basyirkai. Kabalong lais nem sitam hakapor kejunsyar jong snem ahab. Kadaw kabakongsan kalong Mungi hang ni hadien bu wahab ulashim ti ka khat ko musim jong ka hima Israel usim ahab ong ka ktin ka jong ublay ba ulalong usim u ba khamsniu mani ki sim baro ki basansyar haswa jong u bar ka weni ki benta ka ba khampensniu shushu lani ka ba khampensnosi ublay hamngi pai hang ni ka ktin ka jong ublay ngiyo I ba usim ahab Ula syong kuri mi ka Jezebel, kabamde na ka judge Israel. Kabaday ka naw mani blay thaw, yuki blay bal. Baradien ba usim ahab ula syong kuri mi ka Jezebel. Ka Jezebel, kala introduce lani, kala keren na kikon Israel bak makiru kin manilang. Ya une ublay bal ujong ka. Bar ka bakam susi ang ni ngi ilang puli ka ktin ka jong ublay ngin siya mang to. Ba usim ahab ulatay akaduan nakabanta ban mani ublay bal hapos Samaria. Bat kadai kani kabalapin bitar ublay bat ublay ulapa ya kan nemsneo ka basyirkai hakri Egypt hapok sinsyar jong kahima ka jong si mahab. Dan ardli ki balay ublay upa ya kani ka nemsneo. Kabaning kong galong namar ka jong penbitar ka jong ki ublay ka jong klet ka jong ki ublay bat kajing mani kajong kiyo ni ublay thaw, ublay bal. Kabaan ngi ihang ni ublay uit kata-kata kikun Israel. Kwa pamaki kin jatna. Ublay dak bawpaig ni ka nemsniyo. Hakikun Israel. Kapenlong pad kikun Israel. Bakikin kenmaw ublay. Haka jingim kajong ki. Bakin kenmaw ublay namar baro iskata. Kilale klet ya ublay. Bat kaniro kajya hak ni kisngi kajong ibamenta. Ngiyo bakani ka nemsniyo. Kabasyir kay kalawan jak ni ka ri kabait ka jongi bat hakeleng jong ka pertay kini baro ki para banget kamday klem ka jing tip ka jong ublay kaktiin ka jong ublay ka ang bayway simiang inom hap
lani way nyo kli na kli ka jing inom hap klem ka jing tip ka jong blay kanotam na ki lak ki mensim ki bakodor lani ban du ay la ka jong ka jing im ka daw ka long namar bu blay la le ikni ki ay baro rengkat ka jing tip ka jong u bangi i hakani bangi pule ni ka tin ka jong blay ngyo i baki brio kelas dang ban ken mau yu blay ban i hakini ki sngi ki jong mamtaru hadin jong ni kanem sneu ki ba bon ba ki men sem ki ba kodo ki la pa shu blay nado ki noyalam hakari ki noyalam hakishnong ki thau ko jong i haka balang ko jong ki yeng ki sam kerem pengestan ila ken mau yu blay u jong i ngemla ban kalian bagi ba bon kerem pengestan kitu ki ba menju penlong jasang duai men step ki yeng ko jong ki oh kila ken mau yu blay kila penlong jasang duai haki yeng ki sam ko jong ki namar kani kan nem sne ko ba sherkai ba blay lo pan phai pat ya ka men sem ka jingmot ka chambar khat ki jong ki don ki long kmi ki long kpa ki bom junang ban duai hanrei men ta ka long ki ba shirhem ha ka jing duai ka jong ki ban aingu yu blay wang mi phai jini ka tin ka jong blay ni yo i ro hang ni ba blay ula ong ya u Elijah ko Elijah kilet ban ya kendo yo su ahab but men you to pa house ahab but menong kumni kaba utrai ublay ki Israel hakmat jong ubangayeng kanom don umjer lemni slap ha kini kisnem kabamot hang ni u Elijah ula ong su ahab balais nem siteng kat kung kaktin ka jong blay kanom don ka umjer lani ka jing hap slap hapo ka hima ka sunsyar ka jong usim ahab bat kani ka jing keren kani ka jing thulpa ka jong usim ka jong u Elijah ka jong blay lang ba jong u Elijah ya usim ahab kalapan bitar ya usim ahab bangangi skhem ka Jezebel apukum kata kapor kalapan dendeng kat usim ahab pakani kalapan bitar ya usim ahab bat kerpan ka Jezebel kabalong ka way na kisim kiba kiba syirkai kiba kabar runar kaba terang kaba angno dan penyap ikini tolpa ke jong blay ban ngi hang ne ba ka ne ka Jezebel rengkat bu ahab kitmu ban penyap yu u blay bal u de u blay u ba kinong sidon kinong seraphat ki mani u kumu blay jong uslap u blay na kamta ka rep karyang ban ngi hang ne Babu Elijah uli tu ikni ka jingsisa bau blay unsa penrang rengkyang ka Balang Persya ya u blay jong ka Jezebel lani u blay jong ahab kumta kalapan bitar ki baru blay ulaong yu Elijah ko Elijah let ban buri no iladi hakawa keret balay bu blay uang ya kini ki kentien balay bu ang yu Elijah ban let ban buri no iladi kadaw ka baningkong kalong ngiyo i hang ni ba u Elijah ba u blay ulakwa ban buri ya Elijah kadaw kalong ba laraki bri kinwan man complain siya usim ahab ya ka jing rang terkhong usim ahab un keno bet badai u Elijah badu Elijah bukum kata kapor ki bri kila ban leit ban kendo ban wad u Elijah bat kumta kila ka jing namar ka jing bitar ka jongki kila wat ban shim no ka jing im ka jong kata kalong ka baningkong kabaar ngi ihang ni ba namar ba ka Jezebel ba usim ahab kitmu ban penyap ban shim ka jing im ka jong u Elijah kum tau blay laong ya Elijah leit ban bur ilde hakawa khiret bar ka balai ngi ihang ni balai bu Elijah ulai ban buri balai bu blay uang Elijah ban leit ban buri ilde hakawa khiret kadaw kalong ba hapdeng jong ani kanem sni ko sirkai ublay ukwa ban yaslok jarjar balau jong ubriu jong u balau jong unong itul pa jong u bat ngi i hang ni haba u Elijah ulale jela di ban bori ka wa khiret o ublay uang lang baka ktin ka jong u me wat khuslai ka bam ka di lani ki benta bar ka chingem ka chong me ngalatip mga ublay ula basa yu Elijah hakawa khiret wangan pa ime ka tengah bakan basa ime kan ai me ukpu bat kado men step bat ndala jan miet arsin sisngi
ka tengah le ban besa yu Elijah kat kum ka jinglong ka jong gijat ban riu Israel gijat ban riu Israel ki ken ba ka tengah ka de ka sim ka bam khoi riu Elijah sim la complain cho blai sim la ong ko blai me bali me pha da ka tengah ka balong ka sim ka bam khoi riu Elijah la penret ya la dia ula pendam dia ka mon ka ba khoi ka jong blai bat ula let ban bod dia ka wa keret ba ka tengah ka besar yau Elijah baradin ka to kan sngi yo baka ni ka wa keret kalar ngan namar ka jingrang terkhong ka jong ka mariang bat u blai ulay ya kata henry Elijah sim la complain chu blai sim ong try ka wa keret kalar ngan yo ne bangan di bangan pentengan nya la di u Elijah la sngap jar tat ada bu blai ula ong yo Elijah ko Elijah to mina na kani ka wa keret let Syasirafat ngala hukum ya ke reu kan thai hasirafat bahkan besar ya me kumta u Elijah habakum kata kapor marsun ya sengo ya kerteng serafat ula yeng ka skor ka jong u kadau kalong namar ba kasnong serafat kadai ka weine kisnong kiba mani u blebal kasnong pedeng kiba mani u blebal barkani ka senong sidan ka don hajan jong ka serafat kabalong ka senong try ka jong ka Jezebel ka tengah ka jong suim Ahab ka suim jong ka hima Israel Henry u Elijah habkum gani ka por sim na complain cho blai sim la ong try ngam tra ban let siapo serafat bali mempa yang a suwai pat nani try kumlu kani ka riu kan thai kan basa yang a pedeng jong kan sni ka shir khai sim la ong kumta na maru yoi balana ka tengah kalaban basa yu men miet ba men step karbon ngutam kani ka kon thai kalaban basa yu u pendam yali ka mon ka jong ublai u penret yala dia bat kum tawla mi na ka snong ser na ka wa kheret ban lech ka snong serafat leng ba ka jingya den ti ka jong u ka jingjingai na serafat na nang ne na ka jaka ka bumi Shadow siya serafat kalong kumbasis pa mail. Ngamundur ki para bangi baro habu mi na serafat. Habu mi nang ne kawa keret banay siya serafat. Umiring kat pagkajing shepting. Namar ki brew ula banay kendo ki reus niyo kalenti ka jong. Umiring kat pagkajing janjar namar kajing rang terkong umyo ay iban bam sis pa mail de banyad. Ngamundur ka sep kala jaw ka met ka jong. Umyo ban bam bandi buyat hadu undalapoy. Hakata ka sinong hapo serafat. Undalapoy. Hakata ka kardop. Jong ka sinong serafat. Ulay kendo ya ka way ka reo kuntay. Ngamudur kane ka reo kuntay ka darangkat buko no barit ujong ka. Bat kini kadingatam dieng. Hakata ka kardop jong ka sinong serafat. U Elijah haka jing long breu ka jong u. Hapdeng jong ka jing tat. Hapdeng jong ka jing jerem kamet ka jong u. Hapdeng jong ka jing tengan. Nama bumyo ban ba malenti ban di malenti. Nama ka jing rang terkong. La ong ya kani ka reu kan thay. Nga ong nga pa. Sngaw pa. Ban ay yang nga shikuri. Bat kani ka reu kan thay. Kam simna jubab i eru em. Kam simla ong kat ni kajing terkong ngam don em kalay yeng nang taban leit ban tong na yeng kaba ban ay yo Elijah tenray kat baka kadang leit ngamudol kan lapoy kumba sitang lenti hak kumba katu kan ni jam u Elijah lo ong beng eka nga kerpa dia pa walam kepu de nga kendiat hakakti ka jong pa ong u Elijah kene kare kuntai banda de ki breu banda de kan no ka reu kan thai ka bakham dom ka bakham bitar kanjin dalabe telong yu ni breu nalor bupan ya ko mentau pan de sakabam kat kan ni ka jingkerdo hakani ka ri ka chongki den rei kan ni ka breu kam sim laiktin ai ru em ane kam sim yakran ai ru em persya yu Elijah
Bat hadin bu Elijah bu ong ban walam kepu de kendiat. Kan ne ka breu kala pai ketien chau Elijah. Bat ka ong kat ba im utrai ublei jong me. Ngam don tang wei kepu. Ngam don wa tang wei kepu ha ka yeng ka jonga. Hendenga don tang shikam upurau ha ka syang. Bat kendiat kom pniang hau kulong. Bat ong kene kalong keme pio I kene ki artli ki ding ngalap nang ki ding shenran ki banga ngatam naka kerdap jong ka senong. Bangan let chayeng menta ngan shet manga bu kun jong ngene bam bat ngene yap no artat. Kata kadai ka jingkren ka jong kene ka long keme ka jing panpau ka jong kai hau ne breu jong play. Ka long ka reu kan thai ka ba du jingkermen. Kalong kere kun thai ka sngau thu bak ki sngi jong ka kim jangai shu bakle ban leit no ana kene por thai na mar ka jingyap thangan ren ka bu khon u jong ka ngene ba manga bu khon ngene khlat ngene yap no artan ngamut dor ki pra banget habu ong habakan ni kalong kemi ka ong ini kenten manga bu khon jonga ngene ba ngene yap no artan lese kene kalong kemi la kamla shu ban pe u khon u jong ka u khon u ba ret u jong ka ba un la ban yap ka jingyap thangan kanjen dala suicide lane kanjen dala shimna ela ka jong ka jing em bat ka jing em ka jong u khon u jong ka ngadang puli ki kot kubar menta ka tayo hang te ha po ri Nepal hari Nepal ya thu kat kum ka kubar lang ba jong ne ka tayo ba ki ba bon ki breu han Nepal ta ki hajar kala shimna ela ka jong ka jing em ka daw ko ba kongsan kalong na mar ka jing janjar ka jing em ka jong ki kajing thangan kajong ki kajing im janjar kajong ki bat ong kata ko khubor na ma jung niu khunyang jing pang niu COVID-19 ni ka kini ka khlam ko basir khai ki breu arpho ngut ha ka shisngi lada shim average ki shimno ela kajong kajing im na mar kajing im janjar kajong ki kata kadai ka perthai ka mangingi im kam ya pher ba ka perthai ka ba kani ka long kme kani ka rukun thai ka im kan ne kare kun thai kala na preng jong ka jing kot lat ka basir khai ngan ba manga bu khon janga bang ne yap no ong ka ne kare kun thai rei ki prab nge ong ka tin ka jong blai ka kut lat ka jong bri ka ne ka kabu ka jong blai ban ye I ha ka ne ka benta hadien ba ka ne ka re kun thai kala pen sngo ni kentin chu Elijah Kalia thu ika ke baro ka badan kam simla buri ke badan ka yeng ka jongka lani ka donut ka jongka bat hang ni u Elijah hablu sngo ni kentin ong ya kane ka reu kan thai what shapting ong Elijah ngalayo I ka yeng ka jongpa ka long kum no ngalayo I ka jing duk ta sam ka jongpa ngalayo I ka jing sa sitom ka jongpa ka bu khon jongpa what shapting ong Elijah ya kan ne ka reu kan thai henre to le ya ka ba pa ong ka bang hang ne to le ban shet ya une u shikam u purau bat khendiat kom phnyang nda phla da ban shet ai shwa yanga habaki osngoi ni kentien bari ban ai shwa Elijah hang ne ru ka pen hang ne ru ngange skhem bakan ne ka ri kun thek la dap apren ka jing so si ka bakrau kayo ibu khon jong ka au ni khon jonga u dan na preng jong ka jing thangan ka basir khai ndai ni breu jong blai ong ndala de ban shet yu ni kupu de ban ai shwa yanga ban ka de shet ngamod dor ki pra pangai ka pe yu khon ka jau ki umat ban yo ibu khon jong ka thangan handai kamla ban ai yu ni kupu au khon ba thangan u jong ka de ban ai hau ni breu jong blai wala ka taru kane ka reu kan thai kala pendem le de ka mon ka jong blai kala IT la de ka mon ka jong blai kandak la de ban shet yu to kupu kala let ban ai ha u ni breu jong blai u Elijah barka ka bu Elijah ong what shapting namar hangning yu ya kaktin ka jong ublay ong kumne naba kumne ong utray ublay ki Israel upuraw hakata ka siyang onom lot na lemne ko umpnyang haw taw klong kanom do na tat andak ta kasngi ba utray unpa slap haka khendo ong ublay ya kane ka long kme kane ka rew kan thai what shapting
kan ni kare kun thai kam hadu kani ka por kadang mani ublei bal hanrai ka penret pe ladi hakmat uni thol pau jong blei kan ni kare kun thai kam tip ba bakum kata khlemat ublei ujong Elijah unle ka kam ka phla ka ying ka sem ka jong ka ban yi hang ni bahadin bakala shet yong ne kupu kala ai hau kala liban ai hau Elijah bat nadien nang ta kelawan pat bah bakelawan ka shem bau tau kupu baka kala shet udan tek kat jo kat kaba udan menjua bakata ko umpniang kam sen marangat na uklong habakum kata ka por kala aingo ublei rai nga aingo me bakum ngene ka por ngala ban ye shim mentanu nu kupu ban kan umpniang bangala ban laj em manga bu khunu jonga kala shim kala shet bat kilia bam bat kum ta man kasngi ki prabangai ong gak tien ka jong ublei lapen roy yau tau kupu ba ta ko umpniang kilia bam bat kilaya bam bat kala long ka jing kemen kala long ka jing pentengen yang kata ka yeng ya kan ka long keme ba yo khonu jongka henrei ki prabangai ublei uyo i ka dono jong kan ka reu kan thai kampat chimla IT lot yala dia ublei kat ni ublei la le ka ching em ka jongka bleu yo i maka dangdon ka ai hakani ka reu kan thai bahadin ka tok ni sngi long bu khon jongka ula shitom bat kar ban mi ki sngi lo nang shitom hadu ban ban khlan no nakani ka perthai bahadin bu ni khon jongka ula khlan ka ne ka kan thai ka ong ni kan tien bat ka ong ho Elijah ngadai ayu yame ami ubri ublei leng melawan hanga ban pen kan ma ki pop jonga ban penyap yo khon jonga hang ni kan ka reu kan thai kala klet ikijing le bha ki jung blai pleng hoi melawan ban basa yu yanga yu khon jonga hanrei melawan ka yeng ka jonga na ka benta kan ka wei ka daw bat kata kalong ban kedau persya ki pop ki jonga ha ka memela shimno inu khon ba ye yu jonga hang ni ki prab ngai ba kanika breu kalaya thu lo ki pop ki baka kala le haka jing im ka jongka hau ne breu u jong u blai pleng mela shim ya ka jing im ka jong ne khon jonga ban kdo persya ki pop ki jonga bat ngi i hang ni bahadien jong kanika jing kren ngamudor kanika breu kalaya thulut ki ai baro hau ne breu jong play pat kala IT la di hau ne breu jong u play bat ngio i hang ni hadien bu ne khunlong la yap o u Elijah ula shem ne khunlong le alam skam la thia ka jong u ula dwai hau play u jong u bau play pen pai pat ya ka men sim ka jong ne khunna Baru blay ula le kum tahadim berdua laisen. Blay ula pen pai kamen sem ku niu kena. Bahadim ula pen pai kamen sem ku niu kena. Blay ula li iPad. Yang niu kunlong. Haka keme ka jong u. Bat de hang ni. Baka ni ka keme ka jong u niu kunlong. Kane ka rukun tahadim bu Elijah. Ula liban ayu kun jong ka kala ong ini kentien kat. Kala nom kanyo rukot bapusau. Kata ka kentai te kala ong hau Elijah. Mentanga tip bamelong ublei. Bat baka ketin utrai ka shinto jong me kalong ka basisha. Kala pla hakmat jong ki breu. Kala pla hakmat jong ni breu jong ublei. Ngatip menta ko Elijah. Ba meme don ni ublei ba im ublei ubasisha. Ublei ubom ju ino ikireu kentai. Ublei uba pen imi ka met. Bawa pen im kamen sem ka jong ka yeng ka sem ba jong khon u jonga mentanga ngai mentanga shania mentanga IT hau ni blay u jong me bali pi pai ka gospel ka jong Lukas kala nong ba san kala nong ba sao ka khot ba arpusan ba pun reu ngeni yang tu ba jisu la pen skhem ya ka ni ka jing shisha ba ka ni ka kan thai nong saraphat ka long ka kan thai ka ba pen skhem le ka jing ngai namar kini ki e baro ki bon ja ha ka jing im ka jong ka ki prab ngi baro ki kon samla ki jong ka balang kumangi ngi pi menne ngi im ha kani ka ya jong ka nem sneu
Ublay simli ino engi. Kom ki khon ki chong u. Kom ba ublay ulada ulaker ya Elijah. Na ki jing sneu baro ula besa ula pendap yu Elijah. Hakani ka nem sneu ko ba syirkai. Ublay un pendap yang ngab di pi. Ublay ukulaman pendap yang ngab di pi. Ban sumar yang ngab di pi nak ba sneu. Hapdeng jong ka nem sneu ko ba syirkai. Kabon jah kini kisngi. Handai ka nem kot tang ta ko ki pra bangai. Habo ublay ulapa yu Elijah. Ulapa ban lej ban penem de ka yeng ka jong ka ri kon thai. Bari ukun ujong ka. Ublay ki pra bangai ukhot yang ngab di pi. Wang hot pilong ki Elijah. Handai ka jo ka por kalong ka badan kam ya pi. Kum ki kon samla. Kum ka balang ka jong ublay. Kum ki kon ki jong ublay ki bla suspa. Ki beli amat ki jong ka khuna ublay. Kalau ka kamram ka jong ap ka jong pipat. Bangan nyarap ki weipat ki mensem ki bakodor. Ki badan kami ka jingarap. Habakum kini sngi ki jongi ki pamenta. Kidan si bon ki parasnong ki brathau ki jongi. Kidan si bon ki paramensem ki bakodor. Ki bade ban don kam ban yo ka jingarap. Mano ban yarap iki. Kadai ka kamram ka jongi ban kner ki kti ki jongi. Gomba ublay lang ba Elijah. Ulapan ya kani ni ka yeng jong ka rekontai. Ublay lang ba jonga ba jong pi ukhot. Bangingin mi la jong ki yeng ki sam ki jongi. Ngin pen mi la jong ki balang ki jongi. Ban kner ki kti ki jongi. Ban yarap iki weipat ki paramensem ki bakodor. Ki badan kami ka jingarap. Ka jingarap tangga jingadai ba ka jingim kan jado. Handai ka dan ka jing terkhong ro ka jing im kan jam sem. Ki bre kem yo asuban wan ka yeng ka jong blai. Ki bre kem yo asuban syakri lai lo ka kertang ka jong blai. Kalong ka kamram ka jong ap ka jong pi. Bangi ngin ai ka jing yeslong. Ngin ai ka khubon ka tin ka jong blai. Nga ai ngo yo blai ki balang baro ki badang ni apo. Hapo sor ngila banong. Namar man ka sungi ublay ngiyo ban keren. Ngiyo ban chaskor ka tin ka jong blai. Lang baki syakri ka jong u. Ki baki para bangi ki miyo si ban lej ki yeng ka jong blai. Hera ki yeng ki sam ki jong ki. Ki ya ban ngap ka tin ka jong blai. Ka balong ka bor ka jing kasan bor ka jing im ka jong ki. Ngakot ila de pengilang baro. Habakom kini ki sengi ko ki para bangi. Do ngin long ki Elijah. Ki Elijah ki bakloy. Ki Elijah ki ba penret ila de. Ki ba aiti ila de ka man ka jong blai. Ki banom siap ting ki ke jong ne perthai bahaga juga poru ki Elijah ki bakloy ban kenel jong ki kti ban yarap ki weipat ublay uang haka taba jong kranakel kalanong ba hinyo ko bakhat sa lar ki breu ki jonga ki bangla khot da ka kerteng ken penret ila dia ken duai ken khot kerpat ka kerteng ka jonga bat ken kala ka bamut na ka jinglong ka jongki uangan yo sngo yaki ngan penkia ki pada ka ri ka jongki u Elijah u blay ulapa ya ka nem sneu hari Israel lais nem siteng ngimat kini ka nem sneu mentang ngimat kini ka nem sneu mentang ngintip kan no mentang lang ya ko basan panai ro panai kan no por ngin nang ya kini ka nem sneu ngimla bantip handai ka syongi IT ya ka kti ka mon ka jong blay kar ka jing penya ublay utip khamba ublay utip la ka jong kapor ka jong o lanu kan ni ka khlam ka basyir kai kan ja mangi ki breng nom laban tip ki bre kum laban pendang watang ka dawairu handangi don ya Jesus Kristus ka jing im ka jongi ubolong ka dawai ka jing duai ka dawai ba ka jing im ka jongi kum ki khon ki jong blay habngi mat ki jing ngi mat jing pangistom ngen pa shu blay kasnam ka jong Jesus Kristus kasnam kulang brot ka jong blay bola pelaj im ki khon Israel na ri Egypt na ka yeng jong ka jinglong marau. Kasnam ka jong Jesus Kristus kan pelai yangi. Na ka ni ka khlam ka basyir kai. Wan ja ka jing im ka jongi. Ka apil ka jong akalong. Hak ni ka por kalong. Kom ki para bangay. Hot kinong siyang sinong tao. Ngidaban ko ngu. Ya ki protokol. Ki baka sorkar ka ay. Ki social distancing. Ki baka ka jingdeng ka jongi ki mas. Ya ka jing liakut ka jongi. Kita ka ba kom ki khon ki jong blay ngi deban buram ngi deban ko ngo hanre kan mau kham kor ki ni ka dei ngin ko ngo e ka ba blay uang u Elijah ba kene ka ron thai kla pendam la de kila ko ngo ila de manga ba ma phir ngin ko ngo ila de ka mon ka jong blay ban ngin tips ka ma ka jing duai
kadai ka dawai ba nam ta ka ching im ka jongi ka bangila ban yele persya ini kram jingpang ko bang phimne ngimtip lanu kan ja lanu kan kot kani tangu blai watep ngin syania ngin ait lade haka mon ka bakhut ka jong blai to blai kor khu na kum ta ka buram jong u amen pangina doai ko blai ko pa ji ba bleng tra ji so ba e ngidon ka da ban ai ngo eme namar kani ka janmit ka ba kodom la ai ki kon samla jong ka balang bangila tra ban pendap kani ka program hak ji dei bar ka jingsa mi khubar ka tien ka jong ba lang ba kani ka YouTube channel bangi dua kama jom tra ji so ba memang ker khu ki ai barok na pendap lang ba jong ka por bar ker khu ki jeseng samla ka balang ka jong me bang ya chaprang na ka bor ban trai dep ka kam ka jing penim ai ka jong me Raja sabai e bako dor ha mi ingi em kisngi kiba e adu kata kisngi jong ka pynsniew kumbalong kisngi ki jong u elija kisngi ki jong usim ahab ang da dua ya khamat jumet raja sube ka long ka mon ka kho ka jong ba me men isnei na ka khat blai ka jong men yalam men kirkhu men da men keringi paro ho ngim tip di atrai kat no ka ni ka khlam ka nang don ka ni ka purthai ni ka ri ka jong ya ka por pakaya me tep kham ba me le a bingin long ki khon ki chang me ba pen ko ngu ila di ke ba pen ret la di atra jisu be haka mon ka ba khot ka chang me namba ma me hi malakular atra jisu be ara ki breu ki jong ai ba khot da ka kerteng ken pen ret ila di ken duai ken phaino na kilinti bomman ki chong ki malakular atra jisu be man pen khia ya ka jingim ka jong i shimet Badi kan ri ka ba i ka jongi. Kar khu kar pang i to baro ki badon hapdeng jong ka jingpang jong ni kunyang jingpang. Idan ki doktor tra ji subi ki nas. Ki bla de ban yo yu ni kunyang jingpang hapdeng ka jing persyang ka ban sumar. Ki bre ki bada ki ba yo yu ni jingpang. Ma duai kar pang na kam ta jong ki man mi no tra ji subi. Men dalam rakat ka jing em ka jong ki. Ha ki to baro ki ba de ban yo mar yu ni kunyang jingpang. Kiba ni ki jaka kiba per men kar kui ki bar aru tra men kran ki ka bor ka jong sem ku jong men pen sung to bari tang da ka bor ka jong me ka jing duai ka bing la ban lai ni ku nyang jing pang kar khu atra jisu be ikni ka ri ka be e ka jong iwan ban bo tia ka ki ti blai ki jong me tra ngi ai ngo eman man ngi tep me sha skor ka jing duai ka jong sngo ka jing duai jing na por mo chi sngi pan ka jing ai ka jong jisu ka sbu trai ka jing iba ka jong blai ku pa lam chlo ba thiang sat bor ka jong men sem ba khot ni lai kan dalam rakat ka jong jeseng samla ka jong me ka balang ka jong me lang ka bi briu ka jong me ki baran ka rib ka lang satlak jong perthai ki ba mani ki ba shakri ba le ka mon ba khot ka jong me nado men ta ba churu ki bam chu khot ru amen